Kipai ba jong ka snong Khliehriat ki pen pau ka jing so lengok ka kraw namar ka jingwan poi ki ñuit ki bla su kenton bat la su bret bat sapriang bat sata bat har ha ke chaka bret ñuit baju bret ñuit ki nong Khliehriat na kalian ka Dawa snong Khliehriat East menda ka sngi hi mar kala pen long ka jingalang bakerki hayeng Dawa snong bat ki lai kren halor ka ni ka jingwan poi ki ñuit namar kan dia kala pensa umdom iki paid ba ha ka ba kim tiap satia manu belawan bret ya kini kinjon uwaya snong jangka snong Khliehriat East uma kedias rombai ula ong ba ka Dawa snong ka Dawa na ki brio ki ba wan bret ya kinjot bagi dai ben wan shem bat kit no ya kini kinjot na kani ka jaka bat la aipor hadu ka sngi ningkong bat la da kim wan shem ya kini kinjot ka Dawa snong kan IT sa ki bo jang ka ain bat kumjo ru ka snong kadang yai bot din ban lap yaki badon kti hakabawan berat pathar yaki ni nyut ha Khliehriat East bat ladalam kasnong kan pensitam ru yaki katkum ki kendon jangka an uwahe snong jangka snong Khliehriat East uma kedias rambai upan shai sho baka snong kadang yai bodin yaki badon kti hakabawan berat yaki ni nyut kidang wan bat bodin ru yaki nong nyakali kibon kit yaki ni nyut to kajing ito wa kani ka thau no chenru yong ka chnong Khliehriat East ka yong i na kamu he chnong yong Khliehriat East langba kini ki executive committee yong ka chnong yong i ne ka sngi yo jing tv wa em ki keri ki wa wan no chenru ha kani ka thau no chenru yong ka chnong Khliehriat East ka yong i the khut i ya kani ka emergency meeting langba kini executive committee yong ka chnong ka thau wo percak jur kamjuk la ubeng ya kini ki wa wan no ya kini ki cendru hapok kini ka thau no cendru yong chnong Khliehriat East ki yong i klem de yok bor ki na ka chnong ka thau i kam ka chnong dabut deni ya kini ki wono kamjuk tau phai ya ki komplain sa ki DC dene ka FIR sa ki polis aden yong ini dau chem gi ki dau boden gi mendet TV ya kini gi bru ki wono dadawan gi dinu ki ceru le snyo bahagi wo kamono gi ni wo kit wo ba biang ki dini daman go kini ka thau ko sma ko tung hasudong yong kini ka thau de em gi yung gi sem ta kat kam te ina liang ka chnong le dang berkhat i wo kini ka thau daman go ka thau ko wa sma ko tung ko kta ya ka kot ka khia yong ginong chong chnong i de liang ka chnong sechisen la TV menda TV ban juri ya ka administrative ya ka police department le wo chimkhia gi halor gani wo bodden gi wo chem gi ya gini kiri ke bonok nin ne siau kamba leso haiwa ta neliang yong i woro ka chnong da monjuri da banbaji wa percai ya kini ijing lek yong ki halor yong ki ni ki chenru ki dewan no ini nanda TV kinu ki wa embenta dan ni ku em kti wo no cheru ini ina liang ka chnong wo kulari wa kit biang ki uno biang gi cha ki tu ki thau kit ki de lek percha gi de yu roj gi ya ka jing man bru long bru ko yong i kani ka thau no cheru de man go namta yong ka chnong Khliehriat East de em gale hajan yong ka chnong hajan yong gi yung gi sem gi em sudong yong gani ka thau i liang chnong de perkhat i wo khang rene wo pendami no ceru ini naman go ka residential area go em yung gi sem ta na liang gini go wan no man de TV ba ki kit biang ki senru yong ki sa ki thau gi wa ki wan kit ki no na liang ga chnong Khliehriat East ro ko wi wa kini ki bru ki wa wan no kini ki senru ha kini ga thau no senru yong ga chnong Khliehriat East yong i wo dawai naki wo kit biang i yakini chenru yong ki cha ki thau wo wan kit ki uno biang i ki chikite lada kini ki wono wong kit ki ado kasni monde epor kachnong ki wo kit biang ki najia wong wan kit ki i kam kachnong
sa kabor yung ka ay. Wo bodden gi lene wo thok wat iki. Kamjuk yagi driver ke yang keti uno ini. Lene gitu gi tregeri. Lene gi nugi nugi wo yang keti. Yu sa ka an. Nang ba ka an kamjuk ka snong le wo penjutom yaki kat kam kendon yung ka snong.